Ka Blood Bank Center jong ka Jowai Civil Hospital ha ka jingïatreilang bad ka State Blood Transfusion Council bad ka Meghalaya AIDS Control Society ki la rakhe ïa ka National Voluntary Blood Donation Day ha Conference Room ha ka 2 tarik Risaw. Ha kane ka sngi la pynkup burom ruh ïa ki nongai snam mon sngewbha sha kane ka jaka pynlang snam. Ka Dr. P Shylla kaba dei khmih ïa ka Jowai Blood Bank Center ka la ai ïa ka jingkren waiphang bad pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ki nongai snam mon sngewbha sha ka Blood Bank Center. U Doloi Elaka Jowai u Ma Puramon Kynjing haba kren u la ong ba ka snam ka long kaba kordor bad haba shitom saja ne ba kyrkieh ka donkam ban ïoh ïa ka snam ha ka por kaba biang. Lym kumta ka spah kaba ngi don ruh kam myntoi haba ngim lah ban pyllait im ïa kiba pang ba shitom. Ha kane ka sngi ka jingïaseng samla jong ka Balang Presbyterian Jowai bad ka kur Sookpoh 12 Warnai ki la pynlong ïa ka jingai snam mon sngewbha. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ka Dr. P Paswet, Medical Superintendent of Jowai Civil Hospital bad kiwei kiwei. Waroh waroh i pyngai ba i beto ka poisa ta wa kordor. Nga ri sdang i snam ba te te ong ba i beto poisa kordor ya ki ya ïoh poisa. Hynrei lada bun poisa la man ym ïoh thied i snam i por em kam poisa man zero. Te phi ruh ne man phi ki bru kiba chna poisa, ba u i ki bru, i snam jong phi. I snam mi na rngi jong i, lada man i wan i dur le, awi i, nti chen poi. Ta awi i de khoi mynsiem, man kor. Awi i de u sngewthuh ïarap ïa ki para bru, man kam babha ta me jingim. Ïa khublei ïa phi ruh ki nongwan shim bynta. I ne ka kur Sookpoh 12 Warnai nga ma ka president jong ka por. Kur Sookpoh da nong seng chnong Jowai. I por si jong klan meeting i to jong han sin na. Waroh i khon kur Sookpoh ko chnong Jowai ka ni ban thaw me. Tang ki ro i tre thaw ni. Waroh i thaw ki i chi bru. I peit ba kur Sookpoh ko chnong Jowai. Ka nin rai kur Sookpoh mta rang snem wa lamba khynro khulor committee jong i, i em i ma rang ba ki jing ma mandu ki man ki leader jong i khynro khulor. Ong i peit mohok pep bo ka thong bo ka plan man lo snem ka te to ka jing si jong ki waheh ki khynro khulor jong i chim chim khia ngi ni ka. Nei bai na ïoh ba i ïa ka jingim jong i. I snam i snam nyngkong ruh to i por em ka thma. Hati por em kam snam ha ki sipai, ka por ka thma i por i snem chwang kum ba sipai. Tini em trip por Delhi. Khana porong wi to nang ba sipai te ki em kam snam. Ong la ïap sipai baroh phi la ïap lut phi. Baroh ïa em te em de spah san hau ka training jong ka rup rup em ko training training kam kanjal. Vocational training po Noida. Baroh ïa ready. Man pyrkhat pyrkhat sa ini. Oh bia ni snam to ïa ai ko kujut. Amen kam to ïa ki sipai jong ni cha siat cha dat ki wa. Ïa le Te i wa kane ka jingphi khynroo khyllood ki pynemkam ïa ka sngi ïa ka por kordor tam. Kan mo ha jingim jong phi ym mot ko ïa u chna ka ni. U mot ïa u chna ïa u myndur u ïohsuk ka wan ïohsuk tang da u kut i por u pleh rong ïa ïohsuk ïa u ha ka rta ba phi man im ïa phi pyrthai. I snam ïa phi wow sam ki wi wan man mot wow kitu ïoh ïarap ntok ki wow ong nga ïoh nok te. Kitu man ki por ki ïoh Blai ki dang pynmo ki ïa kitu ki ïarap ïa ki wow ïoh ki snam. Hei daw bun se ki ktien ki stad ong ki i jingim i snam to wow ïarap wow ne i jingim. Hei wi te ko i jingeh wa em kam i snam. Te baroh i brui tip i mo Blai ïoh chait ïoh khiah ïoh ïoh ba man ki man khan. Hynrei ka jingkhreh dei kam to ka jingeh snam to ka kam khreh. E wan ka kam ha u nang kyrkhu kyrdoh Blai ïa ki doktor ïa ki baroh arngut doktor Baria doktor Chana ki nongkhreh ïa ki baroh ki. Ïa phi baroh ki khynroo khyllood wi anani ïa i mynsiem lang ïa ki khynroo khyllood nang tia chuh chuh. Kat nang heh ka population i nang kam bha. Kat nang bun hospital nang kam bha. Kat nang bun ki bru ki wa ïatyngkhuh ki jingeh ha ka rukom im jong ki. Mo i baroh to chait bha i. Mo i baroh to ïoh jingsuk bha i. Ini to pyrthai em ha ka jing challenge ïa ka jingim jong i. Ka jing challenge wa kongsan tam to wa man i sbun ha mynsiem jong i. Kam ong ni ko suk po to bha mynsiem. Phi ki khon jong ka bha mynsiem, phi ki em nang ni sbun bha mynsiem. Ïa ka dei do e ïa khublei kyrpang ïa ki organization wa da dep ïoh ïa ki. jingpynkup burom. Ïa ka jingpynkup burom ïa phi ym toh kut ka hangne ka sngi. Ka jingpynkup burom u ïai pteng ka lyngba ka jingïakren lang ka por jingpor.